Nagabenta ki kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki kubor bam takasngi. Hato kamariang kadondaw ayu ya ukun benriu hato umyo abam yo di nani usa usyong hae hadu ban penjulor yaki dieng kesit da gajeng thang dusmon yaki klang. Wat apreng gajeng maham na kapor sya kapor yaki ba banum thang klau dusman hakum kani kapor syet ber kapor tirkhong. Kabala banwan ra ki jing jia basnosi ber ki jing bam du ding ye ki klau ki betap ber ki jing tung jing tem. Ka jing ing ki klau ka jing tem ki ding ka penyong ya kamariang ba du lut ki jing tem. Om la alen kalong ka badon kam bha ban penkut ya kamariang da ka basaw ne thang ye ki nyut ki nyer kat kum ka jing don kam kata kat kum ka jing long ka jing man ju ki khana om ban ju thang pathar. Kajing ing ki klau hamaulai mauyong bypass men hagasngi ublay kalalong palat bun ki patba ki penpau kajing sngokya ka bajur halor kate kajing jia ka blajia ha kamiet khan riu terik mentau ubnai ha ka bakading kalaklang bat bamdu ya ki klau kajing ing klau omtip kadina ka ei hato de kajing thangding ha ki rot klau ne de ba shongkai ki briu ne kajing di secret ki briu. Jadi tinggal di sini.